ki nongtri sorkar jongka southwest khasil district kilayo banra ya ke nam lado dakaba kila job dalai la shigol persha ya ki pastor jongka Mawkyrwat Zone bakan thup ya ki south league presbytery hakalampung yele kai ken jat ball balatip kum ka charity football friendly match kabala panya dak jinga seng ya slong jongki pastor jongka khasi giantia presbyterian sin sepngi kabala long haka arfulai tri gunailar araja arpar hamadan saisnat maulungwir southwest khasil district Kajing temu jong ka ni kajing ile kai ka long ban penmi pisa ban yo ban shina ya ka centenary building hospital annex jong ka Dr. H. Gordon Robert Hospital Shillong ka bolong kum ka dang jong ka jing rakhe ya ka jing dap shis pas nem jong ka jing ai lenti ha ka bai dei bat ka jing a ya ki lat jing shakri langba jong ka koi ka kia jong ki brew bat ka badai halo ka phang hadu kani utrai u yarap engi Haba pasha ke jingi lakai ke bari hapdeng jongki pastor jongka Mawkyrwat Zone bat kinong trei sorkar jongka southwest khasil district kala long shisha ke jingi lakai ke bi shong shit ba namar de ki hajar ngut ki pai ba na ke leng ki jaka ki lawan man sakhi bat ban aimin sem yaki kani ke jingwan jongki pai ba ka long ru kum ke jing ke shan na ke benta kani ke jingtmu jongka khasi jantia presbyterian sin or sepngi banang paniar shushu ya ke lat ai jing shekri na ke benta ki pai ba ki bedon kami ke jingarap hakaliang jongka koi ke khia Hak jingle kai jongga ke last step na kaliang jongki nong trei sorkar jongka southwest khasil district kelayo bantep ye ki arteli ki gol haka minute ka bakhat lai bat ka balai fo langba jong hiwat rambai kat baki paso pat kelayo ban penpai haka minute ka balai fuwe na upaso peaceful man palier kat ba ka jingle kai jongka ke lamiet pat ki nong trei sorkar jongka southwest khasil district kelayo pyang sakawai pat ka gol haka bo Stifford Marwin ulayo bantep haka minute ka bandri pusan Kumta ka jingi lekai ha ka dikasngi la job da kinong trei sorkar jongka southwest khasil district persha e ki pastor jongka Mawkyrwat Zone da lai gol la ka we Badna kalian ka jungaru ha ka dikasngi lengba ka jing petip jongka balang but ngakwa mo ban ai da ki kinja jongka skim dai kumpa petip ba na kalian kajungiru bisa stan kato kadepo kajing ice cream kajing kapot ndrei na kapla jong jong kaba akwa ban ai ya kabala ha kadi kaski ko kajigira napla kajunga sila tingka tengam shu ya kapot namal ka jingla kai kaba dansa de sasisin tang ke play na komka ka buat penyat jong ka balang baro ya baro di pastor di bayar lang hang kani kapor di rumah di teman pesan di rumah aku play yai disi jungiru meneng I termine disi jungi di Ophisar baro kan bajar keteng sasisin nak lagi tengah aku play belum nak kepala joki baru datang lagi kita ketin boleh sih boleh saya ganggu Panlan ijing tmui dong ibarit pan nrei lengba kini ki artli ki machdi ya ka bangirayo ya ka ban pentulun
Ikan nok ay mensium membagi kajingwan Christian ke barat ba jogi fighter it football nado na non stoi haga match day one lembak haga nreu teri jong Julai batung juru i khamtam bakala kapan kan mauru ia kajing ratba jong gade lumpung khamtam gade field of play hangi hamadan saitsna baro shirata ila syukan mau itu ke por menhabangi syuyang hasaudan jong gade madan balpetkai Nrei ira siang ia ka maulong ira sports club ka penyo ia ka kum kini ka kabu ia ka organizing committee banyo kumban li ia kini ka madan ilekai ban khamtam ka pen sgau bha kalong ublei uyo ka burong aga kum kini ka ski aga ngyo kum ka sinon lembaga di jinge sengnya sebagai pastor banyo ban pendon kam ia kini ka stadium naga banta ban penlong ia kini ka program. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.